La day ban ai ki jingero ka ba kraw yigini ki artli ki high court ki badan haga thanjete lambi ki jungi ki bala shim khia ya kene ka jingpun bor ban ai tika ya ki pat ba ha ke jela ba ki thanjete lambi ki jungi ningkong ila day ban ai khublei ba sultanat shibun ba ka megala high court kala ai ya ka judgment ke jongka ka arpulai tarik jong ubnai Jun Juliu ha ka ba kala om ba ka jing ai ya utika kamde da ka ba shupun bor namarba kumba kalami apo ki notification jong ki tanat sarkar bapher na du chief secretary ki DC ki BDO ki SDO hakba ki laong ba kino ki bam ayu ni utika lani yu vaccine COVID-19 anom sha shu ki bakin pli ki dukan ki jongki anom sha shu ki bakin nya ki kali ki jongki bat kumta terter hagabi de bakato ka megala high court kala ai ki judgment ka bolong de biang adu kata-kata ka bagi sngo ba ngin ai ki jingiro eka namarba kalau ong ba kamon balai du jung ubrio umdan bala ban khanglat menu la ka de sarkar ne kiwe pat kitnat kiba de ban pet ya ka bha kamiat ha ka perthai ki borok kawai te ka basutanat ka long ba ka Meghalaya High Court kala ai ka order tu ba kanom sya kam de mandatory ba ubrio leni ka sarkar kan pun bor yo ubrio ne ka brio bikin ayu ni utika vaksin klem kamon beshimet ku jong u ne jong ka brio Shushu ka Guwahati High Court ka badai ban pei ini ki jela ka bakutup ya ka Assam ka Nagaland ka Mizoram bat ka Arunachal Pradesh kala airu ya ka judgment ki jongka haka arterik jong ubnai naitung arajar arpuwai haka ni ka case number ka badai WPC 37/2020 haka bakala ai ya kata ka ruling ki jongka badru ya kata ke judgment ke jongka haka be dei haba ka sngap igini ki complain leni kita ki jib ujor ki bami ni ki pat ba haka ba ya dei bat kini ki jingpen mi an ki jingpen mi kanun bat ki jingpen mi kini ki hukum na ki brio ki ba don hapo sarkar ngan supuli ni ka court jongka Guwahati High Court ka baki om kala shim igini ka senjam ban pej ban khmi binya alor kini ki jingle jong kini ki bor sanchar ya ka state ban ki district bat kumta terter namar ba kala don kini ka jingong hakba ngan supuli ye phi kumba ka long de ka tin phareng in cases of compelling circumstances only vaccinated individuals or the family members may be detailed for errands within and around localities having significant COVID-19 active cases nangta shushu ka ongkum ni permitted and regulated activities. Only vaccinated individuals should be engaged for manning shops and stores or undertaking any works. Stores, shops, attendants and other employees should be able to produce proof of vaccination which will be regularly checked by the police /LLTF/VLTF/COVID-19 executive duty. Shushu kaonghang ni commercial passenger vehicles, city bus, taxis and two-wheelers allowed to resume operation shall mandatorily provide hand sanitizer for their passenger and they shall not exceed their seating capacity. Only drivers and conductors who had been vaccinated should be allowed to operate public transport. Kani kadai ke ba ni ngan halade ngamla ban pediang namar bahang ni ka ong ba tang kitu ki brio ki bala ayu ni utika COVID-19 kila ban pli ki dukan ki jongki kila ban nya ki kali ki jongki lem kumta la da phim ayu ni vaccine kamut ba phinom yo ban kamai phinom yo ban pli ki dukan phinom yo ba phin nya ki kali ba phin kit ki passenger sharum seneng te halor kata ngi iba ka Guwahati High Court batru ka Meghalaya High Court kila ai kata ruling ki jongki ba kane ka vaccine kam day mandatory hendre ka day voluntarily hagi di video ki barem ki jonga ngalapan syai ban ngala keren ang to ba kane ka jing force le ni ki jing penbori ki brio ka day kata ka violation of human rights kumangala ong menswa hakata ka International Bill of Rights ka ba kadai ka taki an ki ba labu ka perthai ba ki brio ki ban but thik ya ka kum
ba kidai ban buat la kadai ke sarkar lene la da kidai ki nong penyai lenda kidai ki kinu kidai ban buat bi thik ikini ka an ti halor ka to ko order jong ni ka Guwahati High Court ka ba la ai ke judgment ke jongka ba ya ka rai ke jongka ka to kusngi ha ka arteri kala ongkum ne lada phimsha ya nore bakin kamai jakpo kamut kani ka pen ken ya ka fundamental right jong lene lane ka beriu ban kamai jakpo lane ban trei gino ki kam kumbala keren ha ka artikel ka bakhat khandai wei ji batru ya ka hok ban kamai kaba latho ha ka artikel kaba arpway jong ka kotriti sensyar jong kari India kata kaba dei ka Constitution of India te ha ka bai dei bat kani ke ai ka bang akwa ban ong hani ka longba lengba ka tu ka judgment kaba ka Guwahati High Court kala ai kamut ba menta ka state leni kinong penyat district leni kinong penyat ki BDO ki SDO bat kumta ter ki nomla ban khanglat ya unu beriu ban kamai jakpo da ka play kedukan da ka kenya kali tang na ka dau ba kimpat ai ya uta u vaksin Henry ke ka bangi I menta ba kan ni ka sarkar Meghalaya menta lengba ki notification ki babun ki ba kalapan mi lengba u chief secretary lengba ki office yung ki DC ngi ki office ki DC jong ka West Jaintia Hills nang tangi ki DC jong ka East Khas Hills ki Rimhoy district bat kumta ter ki krenang ni baladam ai ya ketika kamut ki hab ban test man ka shipos ngi ngan sakre ni kata khamadian te ke ka banga kwa hang ni kabangan ong ba ka sarkar Meghalaya lada ka don ki di beri ku bedang don kita kejing perkhat ka bobiang hapo ke jongki nadu ki bepet ya ka bahakamiat ke district ka state bat kumta ter ki di ban shim khiai ke ai ka ba ka ne ka High Court ka ba kuntup nadu ka High Court jong ka Meghalaya bat ka High Court jong ka Guwahati ka ba kila ai ni ka ruling bakim dei ban penbor ye ki beriu bakin ai ketika lamda don ye kata ka mon ke jongki hende ku bakalong menta ka ne ka jing penbor pan ai utika kam syok akamon balai du jubri hande kalalong indirectly bagi force yan ya uni ya ka bakin ai ya uni utika dengan syupuli piang ni kan ni kan notification ka bami na ka sarkar Meghalaya ka batho ka badai personal and ARA department orders by the governor ka thong ni ha ka to order ka jongka number PER 6/62/2020/85 ka baong ba Barokoy kinong tray to ensure the health and safety of all employees working in Meghalaya Civil Secretariat and other businesses like directorates, Office of the Civil Engineers, State Government Corporation, State Government Societies. All state government employees are hereby advised to get themselves vaccinated at the earliest. Kabumut ba kidai bet ban ayo tika hang ni kala ong ba are advised to get themselves vaccinated at the earliest. Kabamot indirectly, kabamot bagi fusiki, lani bagi penbor. Nang taga ong shu ni, all those who do not get vaccinated are advised to get themselves tested at regularly once in 10 days as a measure of safety and produce the report to the head of department or the controlling authority. Hang ni rungi iba lada ka ong ba lada pim tre man ai vaccine. Kamut ba piapen ibe igato ka RT-PCR test ka jongpi ladi ka to ka rat test ka jongpi man ka shipos ngi. Lam gupta kin shim action kin ka shim action ka jongki ke bon bha ke rukom kila ong ba kinom yo ka leave kinom yo ka shuti bat kumta ter te shushu ka basusi ka long hang ni ba kat ba gidang ya kising ngi iba pun ki department jo ka sarkar kila shim ya ka ne bat kila ong ba baro ki brio ki batre ya po ki office sarkar ba kumta ter kadai lembah ke jimpen mi order jong chief secretary kalong ba ka ai order ki DC ba makiru ki daiban buat ikata ka badai bagi daiban yo ikata ka vaksin lane ka daiban pelong iki bakin leak test man ka shisien hakash posni kaniro ngi iba nakani ka deputy ka office jong deputy commissioner West Jaintia Hills district ka notification ka bapenmi ka arteri ke Julai ka krensha ya kata ko ong ba ki bom ai vaccine kindo igane bat kindo igatai ngan syupuling ni further they shall not be permitted to attend office for failure to furnish negative RT-PCR report
kabumut ba lana kim tre ban ai vaccine ru kamut ba ki haban baik ban ai kata ka RT PCR report lem kumta kinom sha shu ban rum ki hapo office bat ban tre ti kidang dot shu kita ki notification ki ba penmi da ka sarkar Meghalaya ba kiwi ki sarkar ru ha ki jela ba pher ki ba penbor indirectly ya ki pai ba bakin ai ya uni vaccine wat lada kata ka bor bat ka jing su thu jong ki kam kwa shisha ban le kata te ngi i dangshen ngapuni phi mne ya ka high court ruling jong ka Guwahati ha ka ba kala ai ka judgment ka jong ka artarik jong bunai Julai arjar arpuwe ha ba kala ong ba onom la ban penbor you bat onom la ru ya ki brio ba kin khanglat ya ki ban kamai la ka de ki office sarkar la ka de ki aka ban ki bentaru bakin nom do eka kamai ke jong ki tang nang ka daw bakin tre ban ayu ni vaccine de kini ka santrik jong bunai Julai kani ka government of Meghalaya kawan biya kini ka personal and ARA department orders of the governor ko ong ni in pursuance of the department's order katung bangla puli pimentan ko ong ba it is directed that the superintendents registrars head assistants in the Meghalaya Secretariat Directorate district offices shall maintain a record of the vaccinated status or the RT-PCR negative reports once in 10 days for all employees in their departments and office. They shall put up this record every 10 days to the head of the department or the controlling authority. Kabumot bahang niru ki penbori ki beri bagin le kata ka RT-PCR test. Kabumot hakito ka video ka ba hakato ka press statement ka jonga ka barim nga laong ba. Hato tangkini ki ba la ai vaccine mo. Kidai kita ki ba amla syu ban pen sephyang ya uni u COVID-19. Hende kat kum ki report ki bangi i na po ki World Health Organization ngi lai i ki kini ki report ki paper ke leng ka pertai ki omba wat kitu ki ba klempat ai vaccine lu ki yo ba yu ni u COVID-19 te ka ka pa penlengo pada yang ka long bit tangi gitu ki RT-PCR test kabot ki hab ai bit man ka si poski namar ba kini ki klem ai ya utau tika te kumbang la kli ka to ka government of Meghalaya ni ka sarkar Meghalaya gala dai ban pensyaya ki pai ba alor kata balai bodon kam tangi gini ki ba klempat ai vaccine ban yo ni ka RT-PCR testing ban yo ay kata negative report hato kini ki ba pen sapyang nu COVID-19 kumbang nilai ka ruling ki ong ba kini ki ba klem ai vaccine ru ki kini ki ba ai vaccine ru kidai kita ki ba pen sapyang yu nu COVID-19 ngalai po Israel ni i mentah po Europe ki brio po Europe ki lik ban pet kitu ko football ka ba long mentah po ri Europe hapo ka doba Europe ngi iba ki nong lipit football lang to menta bon na ki kala snap pun yo utaw covid ngi tip pambaro na ki kala yo ya kata ka vaccine kala yo uta tika Henry ka jing yo ka jongki yo nu tika kambut ba makiru kidang long kita ki nongra ban pen sepyang ya uni u COVID-19 haka ruling ru ngelai iba kat kum kijing kren juga jongke kot kemudian burung ko ong ba what kini ki ba la ai vaccine ru kide kita ki super spreaders dan ki super carriers dan kita ki beri ki balapan sepyang state pen poor state ya kane ka jimpur jong nu klam COVID-19 ni u jinpang covid khat khandai kumta kane ka jing pen long mandatory lan ni ka jing pen bori ki pai ba ban le ya kane ka RT-PCR testing itangi gitu ki beri ki bampat ai vaccine kalong discriminatory kumbang la ong gitu ki por miswa kala long kalong kabaya sya siliang bat kata rajur ka no siliang bat kamlong kabaya hang no ha kata ka rokompe ngi ki babet ngi bam sutu ai kata ro anding itip ngi ui keri Israel menta keri Indonesia menta kiri ki bapu na po ka pertai kila yo ai gini ka covid menta namar ba balay ka jing sting jong ki pai ba namar ba ki ong ba sisin mikila ayu di vaccine kinom yo syu kita ka jimpang kinom yo syu kita ka COVID-19 hendai ka balengo menta kalong ba wat lada pila yo inu COVID-19 ru kamut ba pidang yo baik ya COVID-19 wat lah hadin ba pila da ba IT karo ngan syukur nang neo hadu World Health Organization chief ubahe do ba pai ka World Health Organization wong lu kuno wong ba vaccines are not the solution to end the pandemic. Vaccines are not the solution to end COVID-19 crisis. Kabamot ba ketika kadai kaway ka ba mendritang ketika kabalapan khanglat ya gijing sapriang jung COVID-19
kumta kani ka jingle jo ko sarkar Meghalaya ka bai dei ba kani kalong ke ka bangim la ban suthu ngim la ban suthu jing sha siliang ka jongka bat ngam tip ru ki bun ki expert ki medical expert ki badon apo ka jela Meghalaya ki badon keleng hatu ki advice hatu ki ai kata ka jing pensyai ka state government ban yathu ba ki ba yo covid mdei tang kitu ki ba Kelempat ai vaksin ada ki bala ai vaksin ru te balai ke ni ka ai menta jo ka Meghalaya kalong sha siliang bat ke sha siliang hadu kata kalong ba ka pet po ya ki ni ki beriu ki ba kelempat ai vaksin ka pet po ya ki ka penhiar ya ki ha kata ka kerdan ka ba ki la penlong ya ki bikin don menta ha ki ar benta te kalong ke ka bangim la ben suthu kalong ke ka bangim la ben pediang namar ba kalong ke ka ba ya sha siliang bat kam ya hap kum kata ka bagi orang apa ke constitution jong kari India ki orang ka right to equality ka bamut ba gitu ni kita ka hok ka ba yarengkat bat baro ki brio ki badan bat ki basyong hapo kari India tinga syukwa ban ong ipi ni lada ka ni ka sarkar Meghalaya ka discriminate lani ka ken ben ni ki brio ki ba kelempat ai vaksin syak tak igi degi kerteng ke beper syak kentho syak keren ben kum ni kum tai kane ke pen Kenya kata ka right to equality haki artikel ke badan apa ke constitution juga di India ki ong kum ni ke artikel ke bakat sawal ong kum ni the state shall not deny to any person equality before the law or the equal protection of the law within the territory of India on grounds of religion, caste, race, sex or place of birth. Kani ka bumut ba baru khoi ngilong equal before the law. Ngilong ki bayar kat la ngiwan nakano ka benta la nakano ka imlak salang nakano ka janyam bat kumta terter. Sengap kani ka we ka ong kum ni. The state shall not discriminate against any persons on ground only of religion, race, caste, sex, place of birth or any of them. Nangta ko ang susu ka artikel ka pagkandriw, there shall be equality of opportunity for all citizens in matters relating to employment or appointment. Sengap ha, employment or appointment to the office under the state. Kabumut ba menta lada kinong tray lada kimpat ai vaksin ru phimla ban discriminate yaki phinomla ban be kam iki namar maki ki doni kita ka hok ba kin tray namar ba ki yo ya ka kam ke jongki ru day naka jing tray ke shitom ke jongki kumta ke ka bangala ban ong ni ke ka bangakwa ban ong ni ngi kren nganga kren namar ba ke ka bala tho po ka constitution of India ngamdi banga yang persya sarkar ngamdi banga persya you know hendengi kren be da kata ka facts da kata ka jing shisha ba da kata ka ka bala tho ngimdi bangi kren balan ngimdi bangi kren stand ngimdi bangi ads bagi ad extra lade bagi didak extra Henry ke ka bangile kalong bait na ka benta ke banyadai ko hok jumpai ba namar bala tho ini hapok ke constitution ngila yo ka constitution hakasingi bangi yo ka republic day ngila yo bat ngi burom mi kata ka republic day kecungi namar ba day ka tu si ngila yo punya ban sensyar pai ba dau pai ba yau pai ba na ka bentau pai ba teke ka banga kwa pandong ni ba lada ka government of Meghalaya lada ka government jong ka jela Meghalaya ka snow baka day ban buat ya ka riti senchar kat kum ka balatho apa ko constitution of India kam day ben discriminate ken ben kam day bakan nyow ben you know namar ba ka constitution ni ka riti senchar jong ka ri India kala ai ngi kata ka right to equality ha ka ba poro ki nong shong snong jong ka ri India kilong equal kilong markat jo handai ka jing le jong ka jela Meghalaya mentangi iba kalong ke ka ba sutenat namar ba kaya syak siliang bat kaya syak kalong be kumba penbor ladaki monru pihap le be namar ba ngi don ka bor ngi ai pi kata ko order ba pi de benle am kam long kumta namar ba ka jingrai be shimet ke chong beri ni chong ka beri kam day ban syak lani ban shuf syak fo song no lani ba shu syak penbor namar ba kum mangalong ba ngi don ke por blai duit pen perkhat ladagi mon ni ngimon don bala ban penbor kum mangalong itu ki video ki berim ki press statement ki chongai ki berim ba don bala ban penbor you know lada kam don da kam mon lejong
dan bala namar ba ngi bar khoi ni hap kita ka court treaty senchar jong kari India ban ni don ni kita ka International Bill of Rights ka bang habagi le gino kono ngini ban yai ngini ban bot thik kat kum ka jing batha bat ka jing tho apo kitu ki court treaty senchar jong kari India te sultanat Shibun halor kini ki ba ki high court jong ka Meghalaya batu jong ka Guwahati kila ai ha ki ruling ki jong ki ba kim dei ban penpor you ban ai ya vaccine bat kim dei ban ken ben you haba ki pai ba ki mon lani ki mon ban ai vaccine te ke ka pelungo susu inga ka long ba wat la da hadin ba kani ka ruling jong kani ka high court jong ka Guwahati kala penmi ita ka ruling ba bit ban discriminate bit ban nyob ben bit ban ken ben you wat la da ki la ai ne ki ai tika Henry mentangi ipo ke jelam Meghalaya pun ban ka jadu Khongpong kini kinong yalam ki jungi ki kren Khongpong ki le Khongpong ya ka ka ba ka high court ka kren ki pen ken im pet namar babalai yo lese kinong kinong yalam ki jungi kim dei kita ki nong bam court kim dei kita ki bapuli kim dei kita ki ba suthu ya ka ba ka kren kata ka court treaty senchar batu kini ka ruling juga court ngat syukran nang ni kendian haka ni ka khubar ka bami menta kan real tarik ka ni ka report jong ka kot khubar ka Highland Post ka ongkum ni ka wei ka bangamla dengan pediang namar ba ngi ba wat kini ki brio ki nong senchar pai ba ki nong yalam pai ba kini ki bami khmat ye ki pai ba haki constituency ba pher ki pen ken ya kata ka baki kilasmai bikin uphold the constitution of India bikin pen trai kam hop ya ke kepala thok ka court treaty senchar jong kari India Henry mentangi bikin nong yalam jungi kilong Khongpong ke bangala ben IP ke example dari kata ka bangila ben yang ni ka pau kum ni ngai menin la don bapa nga ki pen nga di video ngong to kampat ba kampat pen da court khubor ngan sakren da kilap mi apa press release ka ongkum ni kani ka bambi apo ka Highland Post da ka ba shimi gani namar ba ngamban si man shim namar kala mi in the public ka thok ni unvaccinated excluded from relief drive ka bomot kini ki ba klem yo tika kila du ya ka jing yarap ka ba sam shaki kalong ke ka ba su lingo hani ngan chupli phi ka pharing gum ba kalong What's ngui mga kren pareng Henry ngahap iban kren non-vaccinated people were not provided with relief packages at the COVID-19 relief distribution camp in a Shillong locality yesterday. Kabamut ba kadon kata ka jaka hapo Shillong ha ka ba ki brio ki ba klepat ayo tika ki khlemiyo ya kita ki tiar marba mardi ki ba lasam syaki brio ki basyong hak to kejaka ngan puli ping ni the COVID-19 relief camp was held by the Sunjuk Samay Welfare Association and the Assam Rifles Business Welfare Association supported by the local MLA Lambor Malnyang in Happy Valley, Madandating, wherein rice and a range of food items were distributed to marginalized people who do not have ration cards. But the organizers publicly announced that the relief items would be given only to vaccinated people. Take cognizance of this. This is despite the Meghalaya High Court ruling that any kind of discrimination and restriction with regards to vaccination is against the fundamental rights of citizens. This is the kind of social divide that the government protocols are encouraging. Haduk kata kekeren, say worried citizens spoke to. Kabumut, kini ki jaka, ki bahak gini kepo ka Happy Valley Madandating ki ong ba ki klemyo ki la keren public kini ki nong penyai gini ka relief ya kini ka COVID-19 relief camp ka ba ki ong ba tang kitu ki ba la yo yutika ki la ban shim ya kini ki tiar jing yarap ki ba ai
da kini ki arseng ki bakun thop ru da kejing kershan jong u MLA jong konong krem ulambor malnyang kani ngiyo i ba u MLA ulong MLA ulasmai de ke constitution jong keri India bu di ban bat ya ke aka ke ba ke constitution jong keri India ko ong bat shushu ke ba lengo akalong hadin shi arski laisngi bakal ai ruling kene ka Guwahati High Court ba mdei ban nyoben lani khenben ya kinu ki briu ki ba klempat IT karu Henry kane ka pen pau shai kedar lengba ka jingmi ingne ba une ubriu u discriminate lani u khenben ya ki briu ki ba klempat ai vaccine hangne ka tho shushu Malnyang was also present and he was seen supporting this stand. Kabumut ukersyan ya kene ke jingong jong kine ki organizers lani ginong penyai kine ke COVID-19 relief camp bakim dei ban ai kine ki tiar jingyarap sha ki paitba ki ba klem yo uni vaccine tong syukwa ban kelih ni hato bamja tang ubriu uba yo tika hatu ki baduk ki dei tang kini ki briu ki bala yo tika ki briu ki bam pat yok tika kemut ki beruspa ki bam dan kam jingerap syu ya kani kabanga kwa banong ni ba kani kala kani kade hiru kata baulap bakini ki lai tili bakini ki lai lai kan hon ki ba penlong ki ka covid relief team covid relief camp kila violate dan kila penken ya kata ka protokol ya kata ka judgment ka bakala ai ka Meghalaya High Court badru bala ai ka Guwahati High Court bakinom la ban discriminate kani kamu la pen ken ni kani ka ya kata ka fundamental right jong beriu berkhoi ula pen beriu berkhoi udon kam ni kijing yarap lada ulong kumnu ru khamtam lile kani ka por ka bangitip babaro ngila syakta daga klam khamtam lile ki baduk ni ki beruspa ki baduk ki kham syakta khambun ki beruspa ki syakta da kumai hendai kani kijing le kalong ke aka ka bangem sutenat kalong ru ka contempt of court Namar ba kalayat persya ya ke ruling jong ke Meghalaya High Court halor kani tekum ta ngasngau dei le halor kani bang idei ban le ban bud di ni kani khnang ba ki di ki pen ken ya kani ka jing ai ruling jong ke High Court dei ban le namar ba ka kta ya upai ba ka kta yu do kusuk ka kta yu ya ki badan kam bat kumta ter kumta de kani ki jing le hang ni kalau ong bakal pen mi pen ban ni kata ke social divide hapedeng ubala ITK bat ubampat ITK bat ngatieng ba lada ka ja kum ni lada umdon bakren lada umdon bapen i lada ka ni kanom long viral keleng ka bomot ba kin sabun kinong shim kabu halor ka de kin kenben ki bala IT ya ki bampat ITK namar ba kum bakal ong hatu sisien ukila don ki bakren ben gini ki beri ki bampat ITK nga da ka jing sokya men sim khat RBG khat arshiteng men met nga da kejing yo snow baki don ki ba ong nga baki la don ki di beri ba kren ben ki di beri ba klamai vaccine nga iba Sylvester nong tenger i SP jungi bapli khat arshiteng men met nga taxi nga ong iba baki la don ki di beri ba kren persya ki di beri ba klamai tika te ila respon hi bapli da kejing snow kya men sim ila ong ba okay we'll do something te kata ka aka ka ba ngi dei ban le khnang ba nginom penmi ikene ka social divide le ne ta ka jing yusgo pair wala dangi don po Meghalaya ngim yusgo shu bangi dei shi para menta namar ba kani ka jing le jo ka sarkar ka klempat pen sung thu iki pa ba alor go vaccine kumta ka da don gani ka vaccination hesitancy le ne ka ta ka jing bam shai jo ki pa ba shapang new vaccine te ngi iba what MLA mentaru lapan kenyi kata ke ka ba ka Meghalaya High Court ko ong ni iba kini ki sipai ru ki lapan ken te nginle akum no halor kani ya kini ki ba pen ken ya kini ki ba kershan ya kini ka jingle banwan ra kini ka discrimination and stigma and discrimination miswa ngi kren ma sipang kini stigma and discrimination ya ki beri ki badan ni ki jingpang ki stigmatize ki la ki kenben ki nyoben Henry menta ya kenika jinglong ka menta namar baklem ai vaccine sha stigmatize ngakermen ba ka High Court
ngakerben ba ki High Court bat ki Human Rights Commission kan simkia lor gani namar ba kan longkum ni ngam sutenat namar mengaru ngade uwe ni kinong song nga kwa ba kan don kata ka jing ya teli ba kita ka jing ya snow janang baro gimdei bangin ya snow ba ngi dei nakawai ka kunhun ba kini ki wei ki dei nakawai ka kunhun kani ka jing le jo kini ki briu ki bala mikmat ya ka jela ki ba mikmat ya ki pai ba kecing le kejungki kalong kumne kalong baki kenbeng hato kini ki briu ke bala ai vaccine kidai ki basa ane perthai ki badai bidang ne na perthai bat kini ki bam ai vaccine ha ke kat kum kejing i kejunga ne ba ki mut ba kini ki briu ba klem ai vaccine ki wanu Mars kini ki aliens ki wanu Pluto ki wan kini ki galaxy Orion Centurion Century ki wan ni ki Proxima Century ki wan ki AKA ngalaban keren ni ki galaxies ki bobor galaxy ki categorize no ingi ha kata kebenta ke bangim laban piang namar ba ka kata ya ka hok long briu man briu kujungi kat kum balat ho apo ka fundamental right to fundamental right juga Constitution of India batru ha ka International Bill of Rights tinga kwa ang ni bangan keren lo ni namar ba buon ki basuthu bakla lor kani aku aman ong ni halor kata ke NTCPR testing RTCPR testing hang ni ngan supuli phi shphang ni ka wei ka RTI ka baladan mapha ha ka bei dei bat ka ni ka force vaccine force RTCPR testing ha ka ba men ha ka khendai terik jong ubnai Jun arajar arpuai kani ke sithi namar baladon ba file RTI sha gani ka Central Public Information Officer kabadai jong ka Hospital Affairs kabadai jong ka AIMS kani ka AIMS hospital kabadon Hasakit Nagar Madhya Pradesh ka ongkum ne kani ngan puli phi kumbakalong kani ka sithi AHMS/BPL/RTI/HOSP/2021/206 kebala Pak Shuniu Sri Manindra Kumar subject application seeking information under RTI Act 2015 kabambut kejikli galong kumni kia RTCPR ya rapid antigen test karvana anivarya hai ka reply galong kumni ngam danang ken hindi kan tiwat ya smoye tika bambut ang ni is it mandatory to have everybody to test via RTCPR or rapid antigen testing kani ka balong kabadon kam namar bon ki jingkili ka bakaran hangni ka response na ni na po AIMS na Deputy Director AIMS Sakit Nagar Madhya Pradesh ka ongkum ni RT-PCR/rapid antigen testing is not mandatory for anyone in India. It is voluntary. Please refer to COVID-19 testing FAQ on https://www.ministryofhealthandfamilywelfaregovernment.gov.in for further details. Kamu mo ha kato pindali gini ko website pinsoi ba kito ang to ba kani ka RT-PCR lani rapid antigen testing RAT kamde ka balong mandatory umdan bano bala ban punbori phi namari kani la ai de ka guideline jong ka website ka badi Ministry of Health and Family Welfare nakabanta gitu gibadon igijing artatin nakabanta ka Sarkar Meghalaya kabali se kamtip igini umdan ba advice umdan ba UE umdan ba tip umdan ba ai jumut ikam Sarkar Meghalaya shulek ka bamon shu violate be ya kata ka ya kata ka bakila tho ka Ministry of Health and Family Welfare kani ka RTI lasanya ka khandai trik jung benai bandriu arajar arpuai tilada menu ki bampat sngo ya hap bet kini kila ban thoru sha kila ban panru yaki information leni kita kijing tip aku bedi bet kini na
ka family naka Ministry of Health and Family Welfare Government of India kumno ka sarkar Meghalaya ka pentre kami gini ki ya kini ka COVID testing gini ka RAT gini ka forced vaccination klem da so thu bhai ke ek bala tho haki website chung Ministry of Health and Family Welfare but jom ka WHO ka balong kulum lang ya ka perthai borok ko wei ti ke banga sngo khiang ni ka long ba halor ka ni ke jing sharp board jung ki pai ba ke jung isnai ki pai ba ke jung mdan ba keren na gamta jung ki mdan ba yang na gamta ke jung ki henry kamen sim ko jung kam sha kamen sim kam sha ba ngin sha pe iben namar ba kumbang ilong wa ni ke perthai ni de balong equal ni de balong yarangkat bat baro ki ba im lang ni ke perthai langi duk ngi ruspa langi kwat ngi khia langi long kum nuru dei discriminate yangi ha kane kaliang ka bamenta bat kane kaliang ka bamenta ka dei ba ngi ka sarkar ke discriminate yangi ha ka be dei bat kane ka vaccine ha ka be dei bat kane ketika lada ka sarkar Meghalaya kam su thu ikini kit sabun ki jing ki ban mi ngi metalas tak ban mi kini ki jing kijing bom su thu jing mot apeng ka sarkar ki nong penyai distrik ki sya banya ki sya hala namar ba belai ba kata kumbang ala keren gitu ki press conference ki barim bang ong ba Union Health Minister of India Dr. Harshvardhan ong kumne vaccine is not mandatory kumbang ala ong menshua however the job and the priority of the state government is to educate the people about the importance of vaccine, about the goodness of vaccine, about everything about the vaccine, Henry not to force people to get vaccinated. Kata ka di kajing keren chung Dr. Harshvardhan. Kasorkar Meghalaya lada ka kwa ban syai lor kata sobha ya keren na po ki meeting jung pi bu ki advisor ki biang namar ba lada kam biang ke advisor ki ba ai advise ko government poi lo ka kam sha khlau poi lo ki kam sha thliu don mi ki jung bom ni su thu jung mut mi ki ni ki jing ye kondrom kendram de namar ba ka sarkar Meghalaya kam shim kita ka sinjam ban ai ki jing ban pen phriang ye ki jing nang ki jing tip bat ka jing bat ka information disseminate the information to the people kade halor kini kanogrem baga sakren menta ban gi dun kam ba sarkar Meghalaya kan le ai knang ba kanom don kanu ka confusion bat ba kanom don kini ka discrimination bat ba kanom don bat ye gitu ki ba discriminate ru de ban le kat kum ka ai mar ki don ki an hapok ka Constitution of India ba ki he sarkar de ki he berpenyai ke distrik berpenyai ke state ada ki penken kabut makiu kin ngat ha ketaka kajing pencitom ke bakat kum ka an ti tanggi ni ngasu stenat sibun ba yok banyak keren biang lakwa benum keren ru Henry habi ban keren kenang ba nyesu thu lang baro banyak syai lang ki pat ba baro halor kan ni khubli sibun